Play PWPW, the Prince of IPCC, second I'm faithful and true channel. But since ni petang ni catechism series, kini sengi kepalai, kini tayo kepalai, bangi pet ya kini kawika subject kebaong, hato uksui kini syaitan udon em. Pada kini sengin sa penkut sendan ya kini jing keren kini jing simia kini jing hikai halor jing don jing uksui but jing jia jing don neom don la pej ha kini ki kelas ki bala dep ha kini sengi pat sepang unu uksui hi menta jing kem uksui paring yang possession mut sa kem snan usong uksui hauno unu ubreu teng la banjia bu ubreu ushabat da uksui Henry kini ki jingjia kim jubun kini ki jingjia bu uksui ubat ya kibreu kim jubun kadau jong ka jing long barabor jong kini ki jing te da uksui kadau ke julong ke jing ya te ber uksui balai uksui uwan song ha uno ubreu kana ubreu kadau namar ba itai breu ilaya te bat uksui tang hakum kini ki jingjia la khot ya ulengdo ba la ai ha teng pareng exorcist mut ulengdo soblei catholic ubade unong duai lau uksui unong hukum ban background uksui but ya une exorcist da day bandatung da ubishop de bandatung kerpang but ubishop bat une uwe ulengdo ya ba ula ai ya kene ka bor klapen kup ya kene ka ikhtiar ha utau we ulengdo ya ba ula jit kemut kini kila ban lau ya ka jing song yung we uksui haba kitu ki breu kila te jutang bat uksui ya te jutang bat uksui te kini kila ban lau ubishop but une uleng do soblei yang apareng exorcist shuaban le yakene ka jing lau ksui ke jing back ksui ke exorcism uleng do hap ban pej bnia bha bahkane kamde tang ke jing pang ke ba kta ke kli ne ke jing pang bade ne ki kenja thiet apareng kyong psychosis la ne neurosis kajing yakun bar uksui ha kajing yatu isapang kijing pensoi jung kuris hari kenja ikipangi siam ha gospel kat kumathius nong pasau ko iwe terter hadu kepak hadwe nyi kumno ujisu uyale bar uksui bat ujob kumta ngiru ngila banjob lada ngibut yakaju kalenti kepak ujisu ulale ladangi yang scam persya ya uksui ngila aban job da kajing yarap ukris diberikan mau saya kane ladangi yang scam banele persya ya uksui ngila aban job da kajing yarap jong ujisu kris bonangi ngilamat ya kajing rem ngila hap hakapop bat ngilalong ki bom yaine ha ki jingkular jong ke baptisma henry menta ujisu ukhwat yangi ban yang biang bad ban bud jan ya u kajing pensoi ke baningkong ujisu utangan hadu kata-kata hadin saupos ngi kajing syak ke baklembang uksui ipunan kam ya kata ban pensoi kejing ton kampam di open shoy da kata kamet jung breu katon kami kabam de usoitan open shoy da katahi ya ujisu ulaong lada melong ukunu blei pa bakini ki mau kin kelakpu Matius saulai Henry ujisu umngat hakan ne kasrip kumjuru haka jing im jongi mentah hato ngim kwa bandlum spa kajing don jing em bun kat balak kat nosin kinong di ki penjaklia ya kabam tang
ban kamai kambun nang ta ke jing pen syoi ke baat u soitan u pen kela rukom u yalam ya ukris sya ke banta jong ke tempel ke kenjang pat u ong lada melong u kun u blei pen hap ya lati Matthew sound riu kani kalong ke jing pen i ke bakrau bat ke pen long ya u ban yo jing ya ro reu jisu umngat hakane ke sripru singosi henry hato ngim jukwa ban yo ya ke jing ro jong ki ubreu ki ba ngitip dah ke pen i pejba ya ki sap jongi hato ngipat ngimle kumta ke jing pen syoi ke balai da ke jing temu ban job u soitan ulai lam ya jisu sya clear jong ulum bejrong da ke jing mudur ba ukular ban aya uparo ki hima jong ke pertei lada u dembat mane ya u reu jisu wong kena saita la tho men mane yo try balong u blei jong me patang ya u bo men sakri pipe jakane na Matthew sau sipau menta hato ngim yo i ya ki mane yo setan hakitu ki pai sa penyai da barok kirkom jing bamsap u setan udang peteng ban pen syoi yangi da kirkom beper kumbara le ya ukris ar hajar snem mensyua ha kari klau bat kalbari kejingele mensim ke jongi hakachiti cek Ephesus long ban riu dekat kadwe pong ye kejinga da jong blei barok kenang bapin la ban yeng persya ya ki bui jong kusui kene jing tho jong u Paulus apostol omla ban im kum ki kristan klem ke jingele persya ya usoitan ki kristan ki hap ban yakun om tang persya ya ki jing duna ban ki jing kwa ki pas new jong ki hi henry ru persya ya ki bui jong uksui dei na kata kadau bo jisu kentu yangi ban long ki bahusiat nga ong happy mano yano ban shepting ya uta ubahadin ulah peniap udang don ka bor ban penhap hadu jok ding hoi ngong happy shepting ya u ong jisu na gospel kum lukas khat ar dukhat sa kumta ngidei ban puli ya lene ban sengap ya kino hikai mensim kumno ban job ya kipuit jong kusui totip bakik kusui kidon ka bible ka kren bun sin chapang jongki bat kiriu khu kilamat ya ka jing ya kun jongki ka buit ka bakrau jong soitan ka long ban penget yangi ba umdon sa skor bahasa sin ka buit ka bakrau jong soitan ka long ban penget yangi ba umdon ha ka jing ya le thama unong syun ujuri ban penhap ya kinong ya le persya ha ka jing ya lam bakla kamdei ban long bangisa ha ka jing ya sngo jong uksu chapang jong u henry ban long ki ba husiar ken mau bu setan ulong upastat ha ka jing ya lam bakla ka buit jong u kalong ban pen keladur kum u angel jong ke jing sai ha siti sai ki nong kurin ke baar ka nong khatwait khat sao hato umdei unong yalam bat ukpa jong ki lamler kum ong jisu na gospel communist long prar khat sao po sao uju pen shoy yangi da ki jing kren pasniu henry ki ba ikum ki ba dei kum kine wat le bun ki jing le pen si tom mele de ki penance ka kwat ka khia jong me kan sa sniu la tami sha si tom len la de sha jingit men sa sniu ka jing kwat jing khia kum kine jing pen perkhat wat duai bun kata ka de ka penta jong kitu ki pa syong duai bor si singi
tapi non kam ban duai wat lek pla bun sin men sa sneu pa me don bun ki pop bun ki jing duna dale me lek pla bun sin wat jara pala de ki wei wong om dei ba me dei ubriu batang khulung buat penlong khulung ki bri ban me hapen ya lek yarap sile jarap ki wei kumkin ni jing perkhat penlong pendon ha ka jing mo perkhat sungi ni dei ban ya le persya ya kini da ka ktien ublei kumau lale ujisu dei kum taru ba ujisu hari khlau ulale kumba Paulus apostol ong sim ya ka jing dakhli jong ka jing im bat ka lam jong ka men sim kabalong ka ktien ka jong ublei Ephesus ndriu khat niao tip ya ka jing long jong pihi u Ignatius jong kai loyla u ong ba uksui jupen sitom yakitu kiba im hakapop klem sange uksui jupen sitom yakitu kiba im hakapop klem sange ri upen sitom ba yakitu kiba persang ban kela ban im hagajinga dei ba ukris ni dei ruban ken mau ba kiso jong kemen sim kilong kajing kajing sukmen kajing suk kajing yaisha kajing sbun kajing bah kajing ngej kajing riublei kajing yaine bat lade kajing long ke sensar ya lade ke pemut kajing sensar lade Galatia san arpuah nang ta pen khlanya lade kalenti ba bhatam ban job ya ka thama kalong ban tip sha ei unong shun utlot hangno unong shun utlot uksu utip ha ya kata kum ta manu kristanu dei ban tip ya kajing duna jong u bat ban san ha kajing em ban sim kene katawa ya kajing sngurit ke bakra penan kami kajing duai bat ya kajing sha jing it penan kami ya kajing duai bat kajing sha jing it ujisu ulale ya kata hari khalau Paulus apostol ru Ukren siapang kajing don kam jong kajing sha jing it bat kajing duai mi pej ha siti ben kong siki korin long ba south kot khat wei bat siti ba siki korin long ka ba khat wei kot ar punyo deiru kane ka ba kabalang ka khot engi banle ha ka por land hakipor jong kajing pun shoy kajing duai ka pen i bangi shanya shu haublei ban ya ka bor jong hi wadu jingkerman re long badon jingkerman ngibero ngitlot dei nakata kadaw bu jisu ong kamen sim ka kloy andrei ka do katlot Matius arpun riu sapuwe latang ha pa jing pensoy galenti ke bakham ba ban job ya unong shun kalong ban plai ki pop bat sedang biang ke jingei bu jisu udon bat ngi dei ban yang persya ya ki jinga kun jong soitan ta ke jingei bangila ban job namar ukris ula job lupa ya ka pertei ngimdei ban shifting rei ban long kipas kem kadue ngidei ban bu yau soitan hakajaka ka badei hakajaka ka bakadu ki kristan ki haban ya kun om tang persya ya jing dunai jong kihi rei ru persya ya ki boy jong kusui dei nak ta daw mau jisuong ngong hapi yano ban shifting yau tau bahadin baula penyap udang don ya kabor ban penhap syudujok hoi ngong ya pi shifting ya u Lukas khat ar san dokumen kepala ngilakul kumtu ya kene ka katekism series habedai bat usoitan la udon ne em hoi ngilatip ngilai ba udon sisya dokumen kepala sam gini video sikiwe ai bikiwe kinyo jing kai bat jing tip kule sibun ni kapor jong pi bat yai kersan dak ba pi sam ya kini video bikiwe kindu pe kindu bio jing kai lani jing pin ken mau itu ki balatip kule sibun ni kapor jong pi ble ngkur ku ye pi iwe